Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Dorbar Shnong Mawlai Mawdat Baki, ha ka 12 tarik Rymphang 2025, ka la pynlong ïa ka common platform da ka rynsan ïatai hapdeng ki kyrtong kiban ïakhun ha ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, kaban sa long ha ka 21 tarik Rymphang 2025. Ha kane ka sngi la ïashim bynta da ki saw ngut ki kyrtong, kata lai ngut ki kyrtong shimet ba kynthup ïa u Bah P.T. Sawkmie, u Bah Tiborlang Pathaw, bad u Bah Siborlang Lyngdoh Nonglait, bad u Bah Wanseng Jyrwa na ka seng Congress, hynrei katba ka kyrtong jong ka BJP ka Kong Daniela Lyngdoh Nonglait kam shym la poi ha kane ka rynsan namar ba ka don hapdeng ka jingbym khlaiñ ka bor met. Pang na Bah Tibor Pathaw, independent candidate, Wanseng Jyrwa, u candidate jong ka Congress, Bah Siborlang Lyngdoh Nonglait, u candidate jong independent, ryngkat bad kiwei ki bym shym don ha kane ka por ka mynta. Ka election MDC ka long kham pher bha. Ban ïoh briew wan sngap, ka long kaba eh haduh katta katta. Nga la ïakhun ïa MDC election 2014. Ha kato ka por la ngi kwah pynlong ïa ka jingïalang paidbah, jynjar ban ïoh briew. Namar ka MDC ki paidbah, nga la ong ki kham kheiñ sting. Namar ki ong ym don scheme. Kata ka jinglong paidbah. Hynrei ngi sngew, ngi hap sngewthuh, MDC ka long ba donkam haduh katta katta. Bad ha kane ka por mynta nga ai khublei kyrpang ka Dorbar Shnong Mawdat Baki. Ka la pynlong ïa kane ka jingïalang na ka bynta jong ngi ki candidate san ngut kiban ïakhun ha kane ka MDC election. Ai khublei kyrpang da ka jingshim ka rai jong phi na Executive Committee ban pynlong lang kumne ki nongshong shnong jong Mawdat Baki ki ïoh ban sngap, ki ïoh ban bishar, ki ïoh ban pyrkhat mano kham biang, mano kham bit, ïano ban phah kum MDC jong ka Mawlai constituency ha kane ka kynti ka mynta. 21 tarik ka la jan, la shim taïew, la dei ka sngi thep vote. Bad nga sngew ïa kaban na ka liang jong nga, ïa kaban tyrwa sha ki nongshong shnong jong ka Mawdat Baki kyrpang. Kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Nga ong da ka long kaba lah, jied ïa nga. Bad ka shap jong nga ka long moh khiew. Khnang ïa kaba na ka liang jong nga ngin ïoh ban ai ka jingshakri na ka bynta ka Mawlai bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi sngewkmen ha kine ki sngi mynta, ki paidbah na Mawlai, ki paidbah na sor, bad ki bynta jong pud u sam, KHADC bad JHADC, ki ong tang hapoh Mawlai ka common platform, ki nongshim bynta, ki candidate, na ka liang jong ki ka long ba kim ïa pynsniew lane kren sniew lane ïa beiñ ïa khoh para ma ki. Ba kata ki ong ka standard of debate among the candidate, it is a fair and square. Kaba mut ka long ki candidate kiba ïakhun ha kane ka kynti ka mynta, na ka liang jong ki ki pynïeng la ka jong ka nia ka ruk, ka nia ka jutang. Ki nongshong shnong Mawdat Baki, nga skhem ha kane ka por mynta, nga long tang MLA, nga long tang minister, nga long tang MDC. Ba ka dei ka bynta jong nga ban pynkynmaw ïa ki nongshong shnong jong ka Mawdat Baki. Ha i por barit, ha ka jinglong MLA, minister, MDC jong nga, ngi la ïoh ïa ka ban pyndep ïa ka indoor stadium hangne hapoh shnong. Bun ki lynti syngkien. Shadien jong nga hapoh Umjan, nga la pynlong ka jaka sait jaiñ, kaba na ka liang jong nga ha ka por jong nga nga la pynshna nyngkong ïa kito. Bun kiei kiei nga la pynlong ba la pyrshang ha i por barit kum MLA bad MDC ha kato ka por. Paidbah bad ki nongshong shnong jong ka Mawdat Baki, nga wan ha kane ka por na ka liang jong nga ïa ka ban kyrpad ban kyrpon ïa phi ki nongshong shnong Mawdat Baki. Ka District Council ka long kawei na ki, la pynlong kawei na ki bynta kaba donkam haduh katta katta. Haba dang im ka District Council, im ka jaitbynriew. Haba im ka District Council, im ka ktien. Haba im ka District Council, im ka culture jong Khasi. Haba im ka District Council, na ka liang jong ngi, ngi dang tikna ba ki jaka ki puta jong ngi ki dang neh hapoh ka kur ka jait, la ka dei na ka liang jong ka Kharmujai, la ka dei Kharkongor, la ka dei Sawkmie, ngi dang tikna ba kine ki jaka puta jong ngi ki dang dang don hapoh ka jingpeit ka jong ngi. Ngi tip baroh ïa ka jingdonkam jong ka District Council. Bad ha kine ki sngi mynta, Ka District Council ka la long kaba donkam haduh katta katta. Kaba sngewsih ha kane ka sngi mynta, kane ka Benami ka long ym tang Shillong. Ha u pud u sam jong ka KHADC, bun kiba leh Benami. Kham lah ba leh Benami. Balei? Shong ha ïing ïoh 2 lak, 3 lak, 4 lak, 5 lak, 10 lak. Ba kata ka ong, ki briew ki jong ngi ha kane ka sngi mynta ki la don ka capacity ban trei la 100 klur, 200 klur, 1000 klur. Ki la don ka capacity ban trei. Balei na ka liang jong ngi ngi ong leh Benami? Nga ong ka la dei ka por. Isynei U Blei, ïa ba dei saw kmie MDC Mawlai, ngin nang hap ïakren ïa kane ka Benami. Ngin ym ailad ba ki jaitbynriew jong ngi kin shah kyrteng, kin die kyrteng, mynta khamtam ha u dkhar. Ka Benami ka la ïaid bha ha kane ka sngi, ba kane ka por ka long na jong ngi hap ban pynduh. Ka jingkylli ba ïoh da hano, hato ka District Council ka lah? Ka District Council ka lah, ka don ka jong ka bor na ka liang jong ngi ban thaw ïa ki aiñ kiba khlaiñ. Nga ong paidbah, ki nongshong shnong jong Madatbaki, ngi hap ban tip mynne kawei. Ka Sixth Schedule ka peit tang ka jaka jong Scheduled Area. Ka Police Bazar kam hap mynta Scheduled Area. O Cantonment Area kam hap mynta police, kam hap hapoh Scheduled Area. Nga sngew ba la ka isynei U Blei ban jop, ba long MDC Mawlai, la hap ban ïakren hapoh Council. Hap na ka liang jong ka District Council, hap na ka liang jong ki ka long ïa ka ban ïakren ba ka Police Bazar, ka Cantonment Area hap ban hap noh hangne hapoh District Council, hapoh Scheduled Area. Ka jingkylli mynta ka long, hato lah ban long? Ka lah ban long, pass District Council, bad kumta ba dei pynskhem na ka liang jong ka state, bad kane ka bynta nga ong, kane ka complex issue hap ban rah shapoh Delhi. Bad kan ym don jingeh ba na ka liang jong ngi ban ïakren shaphang mynta ha kaba dei bad kane ka bynta. Te nga sngew ban ong ïa ki nongshong shnong mynta, ïa ki nongshong shnong jong Madatbaki, nga ong sngewbha na ka liang jong phi, pyrkhat bha kaba dei ban jied ïa ki nongmihkhmat. Na ka liang ngi ba shong hapoh Shillong, ngi i hapoh YouTube, local channel, i ka khubor. Assam la nang tur, la nang tam, la nang pud, la tam pud. Bun jaka jong ka Meghalaya, Assam la nang tur, shi nang tur, u la klop noh, u la klun ïa ka jaka jong ngi. Nga ong ka por ka la dei ba na ka liang ka District Council hap ban tied jingkhang noh hapoh Supreme Court na ka bynta kine jaka puta. Ka jingkylli ba mih mynta ka long, hato lah mo ban leh? Lah ban leh. Lada ngi ïoh mynta ka EC ba thymmai, lada ngi don ki briew kiba don ka capacity ban trei na ka bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jinglong MDC, paidbah, shai bha kane. Ym tang na ka bynta ka Mawlai, hynrei na ka bynta ka jaitbynriew. Ngi sngewkhia ïa ka jaitbynriew ha kane ka sngi mynta. Te na kata ka daw nga ong, na ka liang jong nga ngin hap ban shim ïa ki issue, hap pyrkhat lem ïa ka jingeh jong ki briew jong ngi ba sah ba don hapoh u sam jong ka hapoh Assam, Meghalaya. Kawei ka issue ha kaba dei bad trading license. Nga ong ha kane ka por mynta ngi la don ki company kiba heh. Ngi la i company ba heh ki la wan shapoh Jaintia Hills. Company ba heh ki la wan shapoh Ri Bhoi. Nga ong ka la dei ka por ba ki company kiba heh ha kane ka kynti mynta ngi hap ka long ïa ka ban screen bha hapoh ka provision, hapoh ka trading license. Lada kito ki company ba heh, lada ki firm kiba heh, shuwa ban ai trading license, donkam ka percentage. Percentage ba ki samla jong ngi kin ïoh kam ïoh jam, ki rangbah jong ngi kin ïoh kam, ki longkmie jong ngi kin ïoh kam, ki supplier kin ïoh kam, contractor kin ïoh kam. Donkam nga kren ïa kata na ka bynta ki firm ba heh, ki company ba heh, ba kita kiba dei ki investment kiba long 500 klur lane 200 klur. Donkam na ka liang jong ngi ban leh ei na ka bynta kane. Ym pat biang hap ïoh NOC nangne napoh District Council. Khlem ïoh NOC District Council, ym ïoh um. Khlem ïoh NOC District Council, ym ïoh light. Ym tang kata, ha Mawlai jong ngi ka jaka la rem 4000, 5000. Baroh shi katta nga ju ong, u para jong nga u thied jaka ha ka Mastar tang 1200 shna ïing. Mynta 1200, 1500 ym lah ban shna ïing. Namar balei? Ka aiñ mynta jong District Council 10 shakhmat, 6 shadien, 6 shakhmat shadiang, hap ban pynlait. Kaba mut nangne nangta, wat u ba suk ym ïoh ïing shuh. Hap sngap bha ïa kane paidbah. Nga ong kane ka long very serious. Bad nga ong kane kawei. Ki don ki shnong ba kren shaphang ka aiñ jong ka District Council. Rangbah shnong ki ong kaba ngi la mad ka jingeh na ka liang jong ngi. Ki nongshong shnong ki la shna ïing. Mynta kwah lait ym ïoh lait. Nga ong phi leh kumno, nga ong shong la ka shong, ïa ka por ka sa poi. Nga ong tang kawei ban kular jong ba phi dei saw kmie. Ngin weng mynta ïa kane ka building bylaw, ne ka aiñ shna ïing District Council. Ngi tip ka long, ngi ïeng namar paidbah. Bad phi sngewthuh, haba nga kren, haba nga ai commitment, kan long. Nga la don kata ha politics, ngi tip khat bha, nga ong ngi donkam ïa ki briew. Briew kiba don mynta ka capacity, bad ki briew kiba don ïeng na ka ri bad ka jaitbynriew hi, baroh kawei. Nga kular long paidbah, ha kane ka kynti mynta, ngin ïeng na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Nga sngew ha ki bnai, ha ki bnai ba la dep, nga la sngew ktah bha ka jingmut bha jong nga. Haba ka Mawlai Tarawa ka rai ban ong ka platform. Oh, kaba nga sngewsih na ka liang jong nga haduh katta katta. La kren beiñ ïa Maduh. Maduh bapli la poi 90 tam mynta. Nin ka sngi ba kylli Maduh hangta ïa poi ïa briew. Nga ong katno snem Maduh, 93 snem. Nga sngewsynei. Katto na ka liang jong phi, ki nongshong shnong jong ka Mawlai, ki nongshong shnong Maduh Baki. Phi la i ka long kumno ki kren ïa Maduh. Nga sngewkmen nong ïa Maduh wat hapdeng jong ka jingshisha kren. Na ïeng rangbah ka long ban kit da ka shnong ka thaw. Ngin ym ïoh shuh u rangbah shnong kum Maduh. Briew ai ka commitment na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah jong ka Mawlai bad ka jong ka Dawbaki bad jong ka bad kumjuh ruh ïa ka Mawton Bar hi baroh kawei. Nga ong paidbah kane kawei. 2023. Oh, phim shym jied shuh ïa nga. Nga ong 2024. MLA MP phi la jied na kawei ka, la jied na kajuh ka party. 2025. 21 tarik. Nga ong mynta u bnai, nga ong paidbah. Jied ba phi dei saw kmie, long MDC Mawlai. Khnang ba MLA, MP, kin ym ïoh leh mon. Ngan don hapdeng. MLA, MP ha, MLA, MDC ba phi dei saw hapdeng. Ba phi dei saw kmie, phi sngew shngaiñ mynong. Jong ba phi dei saw kmie yn trei, yn ïarap ïa ki paidbah. Na kata ka daw ngin jied ba phi dei saw kmie. Khnang ba MLA, MP na kawei party kin ym ïoh leh mon. Ban ong kane kawei ka paidbah nongshong shnong jong mynta jong ka Mawlai bad ka Mawkynrew bad kumjuh ha Dawbaki. Nga ong sngewbha na liang jong phi. Nga ong pyrkhat ma hato ka long mo MLA, MP na kajuh party, MDC. Oh, nga ong paidbah, nga ong phi sngewthuh namar ka roi ka par. Jied ba phi dei saw kmie wat ai lad na kajuh ka party. Balei na kajuh ka ïing? Oh kpa MLA, oh khun MP, oh khun khadduh MDC. Hangta paidbah, mano ba jynjar? Jynjar ka long ki paidbah jong ka Mawlai bad kumjuh ki nongshong shnong Mawlai. Ngi la mad ka jingeh. Balei ngin ong ma ngin tieng ban kren ïa kata? Ki baduk basuk Mawlai ki la jynjar. Ki rangbah shnong ki la jynjar. Ki sports club ki la jynjar. Nga ong paidbah tang kawei ban pyllait ïa ka jingjynjar. Ba phi dei saw kmie kum MDC yn pyllait ïa ka jynjar jong phi. Hato lah mo ban long? Nga ong jong ba phi dei saw kmie kan long. Ngi tip ïa ka rukom treikam kaba kumno na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah ka Mawlai bad jong ka jylla hi baroh kawei. Ba ïeit, ki nongshong shnong Mawlai ki dei ba stad. Kim ju jied ka long hadien jong ka MLA jong nga. Oh, ka por jong Bah Stanley, por bun nus shadap. Ki briew tu por ki burom ïa Bah Nus. Kumwei ngi ïa ka ba paw. U briew ba trei hok. Briew ba shina. Balei ym ai lad ba long MDC long nonghikai, ai lad. Balei ki burom. Hadien ka jingwan jong nga kum MLA, ba ki ong em, ka poi, ka poi, ka la poi, ym dei shuh ban ai MLA MDC jong party. Bad kumba nga kwah ban shakri paidbah ïa ka Mawlai jaitbynriew. Nga ong mih paidbah ko paidbah, mih paidbah 20 tarik bad shon ïa ka shap ha ka dur jong Bah Khiew. Khublei shibun, khublei shibun. Ba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, ki kamram kiba ma nga kum MDC jong phi ha kine ki 6 snem kiba nga la leh na ka bynta ban mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council. Paidbah ba ïeit, ha ka por ba ngi leh ïa kane ka election ha u snem 2019, nga kynmaw ngi wan sha phi na ka bynta ban pan ïa ka bor ba phin kit pynkup ba ngin long ki nongmihkhmat, ban leit mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ, ba ngin ïakren ïa kiei kiba la pynkup ha ka bor jong ngi. Khamtam lyngba ka jingïoh jong ngi ïa kane ka jingïada ba kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, lyngba kane ka khyrnit kaba hynriew kaba ngi tip kum ka ktien nongwei ka Sixth Schedule. Ar tylli ki bynta kum ki nongmihkhmat ngi hap ban leh. Haba phi la pynkup ïa ka bor ha ngi ba ngin leit mihkhmat, kawei ka long ba ngin leit ha ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council, ba ngin shna ïa ki aiñ, ba ngin pynkylla ïa ki aiñ kiba la don lypa na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nalor kata, lada ngi ïa don bynta pat bad ka Executive Committee ha kaba ïadei bad kaba ngi synshar ïa ka Sixth Schedule area, ki kam haba ngi don hapoh ka EC, kiei ki bynta kaba ngi lah ban leh na ka bynta ka bit ka biang jong ki paid nongshong shnong kiba hap hapoh jingpeit jingkhmih jong kane ka District Council. Bad kaba ar pat, kum u MDC jong phi ha ka constituency, kiei ki bynta kiba ngi dei ban leh na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw kaba ngi mihkhmat. Ngan phai shuwa sha ki bynta ba nyngkong. Balei phi donkam ban jied ïa u nongmihkhmat na kane ka shnong ban leit mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council? Paidbah ba ïeit, ngin pynphai pat ïa phi. Lyngba kane ka elaka ngi don ka dorbar shnong kaba la ithuh naduh ba ngi ïoh ïa kane ka Sixth Schedule. Tynrai ïa ki seng longkmie, ki seng samla, kam shym la don kata ka jingithuh kaba kyrpang ïa ki. Dei ha kane ka jingwanrah jong ngi kane ka amendment. Namar hapoh ka shnong ka thaw kaba phi don, ma ngi ngi don, ngi shem ba nalor ka dorbar shnong, ki seng longkmie bad ki seng samla ki dei ka kti kamon, ka kti kadiang jong ka dorbar shnong ha kane ka shnong Khasi ka jong ngi. Te kata ka daw na ka liang jong ngi, nalor ba ngi la ai ka jingithuh ïa ka dorbar shnong naduh ba seng ïa kane ka Sixth Schedule kaba la ai ka bor, ngi donkam ruh ban ai ka jingithuh kaba kyrpang ïa kine ki seng kiba la don na ka bynta ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang jong kane ka ri ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, dei tad ha kane ka term jong ngi nga lah ban ong ba kiwei ha ki term kiba rim kim la shim khia ïa kane ban ai jingithuh kyrpang ïa phi. Hynrei dei tang ha ka term jong ngi namar ngi don ka jingkitkhlieh kum ki nongïalam jong kane ka ri bad ka jaitbynriew, ngi ai ka jingithuh kyrpang ïa ki seng longkmie bad ïa ki seng samla, bad mynta ka la don ha kata ka bynta ba la pynlong ïa ki ba kan wan ïoh ban ai ka jingithuh kyrpang ha kane kaba ngi la dep ban pynbna hangtei hapoh ka madan polo ïa kaba ngi la khot ïa ki seng longkmie, ki seng samla ban pynkhlaiñ bor ba kin ïoh ban ïarap shuh shuh ïa kine ki dorbar shnong kaba ngi don ha kane ka jaka ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, kumba long, ngim shym la leit shatei ban shong kli kti lane ban thiah, hynrei ngi leit, ngi im miet im sngi tang ban peit kumno ba ngin pynkhlaiñ ïa ka jinglong kyrpang jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Da kaba ngi peit kiei ki bor kiba la pynkup lyngba kane ka Sixth Schedule ïa kaba ngi lah ban leh na ka bynta ban kham pynkhlaiñ shuh shuh, bad tang ba ka jingpynkhlaiñ jong ngi kan long katkum ka por kaba mynta. Ym tang kata paidbah ba ïeit, ha kane ka term jong ngi ngi lah ban ong ba la wanrah ruh ïa ka amendment ha kaba ïadei bad ka Khasi Social Lineage Act. Ngi don ki dorbar kur ha kane ka ri ka jong ngi. Tangba ym shym la ïoh ka jingithuh kaba kyrpang. Wat la ka la don lypa hapoh ka objective jong Sixth Schedule ïa kaba ïadei bad kane ka riti dustur kaba ngi don. Ka jinglong kur kaba long kaba kongsan duh, kaba pynkhlaiñ ïa kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki MDC ha kane ka term paidbah ngi la shim khia na bynta kata ruh ba ngi donkam ban ai noh ka jingithuh kaba kyrpang ïa ki dorbar kur. Ngi la khot ïa ki dorbar kur kat kiba don ha kane ka ri Khasi ka jong ngi ban wan register hapoh ka District Council ba kin ïoh ban pynkhlaiñ na ka bynta ba ngin shna ki aiñ na bynta jong ki ryngkat ka jingtreikam lang bad ki rangbah kur ba ngin shna ki aiñ ban pynkhlaiñ ïa kane ka jinglong kur ka jong ngi. Namar kane ka wanrah ïa ka jingteh song ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid la don, Ka jingpyrshang da kiwei pat naduh ki por kiba la leit noh ban wanrah ka jingkylla ïa kane ka jinglong kyrpang. Ha kaba ïadei bad kane ka jingïadei kur jingïadei kha, lada ngi bakla kane ka paidbah, lada ngi ailad ïa kiwei ba kin leh mynta, ka jingma kan ap ïa ka ri ka jong ngi. Ta ka daw ngi wanrah khnang kane ka aiñ ba lashai hadien da bud da don mano mano ba pyrshang ban pynkylla ïa kane, kin ym lah shuh namar ngi la dep pynskhem lypa ïa ki dorbar kur kiba don hangne. Paidbah ba ïeit, 6 snem ngi leit ban shong District Council, ngi leit ryngkat bad ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingkitkhlieh lyngba kine ki aiñ ki bor kiba la pynkup ïa ngi kum ki nongmihkhmat. Namar ngi la poi ha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council, ngim ju pyrkhat party, ngi pyrkhat beit kaei kaba bha tam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Baroh 30 ngut ngi shim ïa ka bynta ba ngin trei miet sngi na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa kane ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi, ka jaitbynriew kaba long kyrpang bad ka jaitbynriew ba U Blei u la kyrkhu shisha na bynta kata. Kita kine ki aiñ kiba ma ngi kum ki nongmihkhmat jong phi kiba phi la pynkup ha ka bor ba ngin mihkhmat ïa kaba ngi la leit ban trei na ka bynta ba ngin peit ïa kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Paidbah, kine ki 6 snem, nalor kita ki aiñ, ki dang bun ki aiñ kiba ngi la shna, ngi la don ruh ki jingpynkylla. La kaba ïadei bad ka ïew ka hat, la kaba ïadei bad kane ka jingkhuid ka suba, kiba nga la batai ka jrong, ka por ka don tang shi kynta ïa nga. Ruh nga la shim khia ban khang ïa kito ki dukan kiba khlem don ka trading license, kiba khlem ïoh jingbit na ka District Council. Nga ong ïa phi paidbah, ngim shym shong kli kti, ngi trei miet bad sngi na ka bynta ban peit ïa kiei ki bynta kiba la don lypa ka District Council, kaba ngi donkam ban pynkylla ïa kino kino ki jingdonkam kiba donkam. Ym tang kata paidbah, na ka liang ka AC kaba nga don, ngi la shim khia ïa kane ka trading by non-tribal. Haba ki company ki wan apply license ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi da pynthikna, ngi da pynthikna ba kim nym ïoh ïa ka trading license khlem da don kata ka bhah kaba ki mang kyrpang na ka bynta ban pynïoh kam pynïoh jam ïa ki jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi la buh ïa ki kyndon, ngi la buh ïa ki kyndon. Nga ong ïa phi, ngi shong ka AC mynta ruh ngi kynmaw dngong ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ka dei kane kaba la pynsan ïa ngi ha ka jinglong briew man briew. Paidbah, ngan ïathuh ïa phi, ka la don kaba na ka liang jong ngi ngi la shim ïa ka rai ba ngin khang ïa kiba bun kine kiba wan, ba mut wan wan khaïi sha ngi, sha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ha kine ki area kiba hap ha ka Sixth Schedule. Haduh ba ka la wan ka jingthoh na ka Ministry of Home Affairs ban kylli ba balei me strict katne katne ban issue, namar ki don ki bar jylla kiba don jingïadei hangtei hapoh centre. Hynrei na ka liang jong ngi ngim pynsngap ïa kata, ngi leh beit ïa kaei ba dei ban leh na ka bynta ban ïada ïa ka khaïi ka pateng jong ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Kita ki dei ki bynta paidbah kiba wat lada ngi long makna hapoh ka AC kaba ngi shim, kaba la long ka jingmyntoi na bynta ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Ka jingsngewsih ïa nga kum EM. Te ta ka daw ngi wanrah khnang ïa kane ka aiñ ba ngi khang ïa ki nongsynshar hima ba kim lah ban die ïa ka jaka raid khlem da ïoh jingbit na ka District Council. Kata ka dei kawei kaba ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh na bynta ban peit ïa kata. Bad ngi ngeit skhem ba nadien nangne ruh, lada ngi poi biang, lada phi pynkup bor biang, ngin da pynthikna ba kane ka jaka kaba dei ka jaka na bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, yn ym lah ban shu die pathar kumto khlem da ïoh ka bor kaba biang. Ym tang kata paidbah, ha ka jinglong EM jong nga, sa leit kylli na District Council, nga la shim ïa kawei ka rai ba ngan thung ïa ka Special Land Committee ba ngin wad ïa kine ki raid land kiba don hapoh ka khappud khamtam. Ïa kaba lada ngi ïoh ïa ka jingkheiñ, namar ba ka la kut noh ka term, kin shna ïa kaei kaba dei ban leh, kaba dei ban ki drawing kumno ban shna ïing shna sem. Na ka liang jong nga nga bthah ka department ban shna ei kata ka drawing khlem da lut da sep, ïa kaba ka la long ka jingkyrkhu. Paidbah, tang kawei phi hap ban tip, ngi hap ban shna ïa ki aiñ, namar ka jylla ka jong ngi ka hap ha kata ka seismic zone 5. Haba dei ba kane ka jingkhynñiuh jong jumai, lada ym don ka aiñ, lada ngim pyrkhing, ki briew kin shna kulmar, kaei ban wanrah ka jingeh, kan wanrah jingeh ïa ki para marjan. Hynrei na ka liang jong ngi ngi shim pat, ngi sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paidbah ba ki don ki jaka ba khyndiat. Na ka liang jong nga kum EM, Nga la shim ïa kata ka bynta ban pynmih ka notification. Nga ong lada phi don ka jingsngewthuh jingmut para marjan, ïakren sngewthuh, ai NOC ba phim don problem ei ei. Nga i ba kam don jingeh ïa kiba bun ki longïing kiba la leh bad kiba bun ba ki khun ki briew ki la lah ban leh na ka bynta kata ba ki la ïoh ïa ka license, ïa building permission khlem da don kano kano ka jingeh kaba nga pynthikna ïa kata ba kan long na ka bynta ki paidbah kiba shong hapoh kane ka Sixth Schedule area. Mihkhmat na kane ka constituency kim lah, dei ha ka term jong nga nga la lah ban pyndep ïa kiba bun ki kam na ka bynta ka jingeh jong ki paidbah Mihtyngkhuh. Ki kam hapoh Mawdatbaki ruh ki la bun bha. Ki don ki lynti kiba ki paidbah ki la khmih lynti bha. Ha ki por ba la leit noh, dei ka term jong nga nga la lah ban pynlong ïa ki kum hapoh patta, nga la ai ka motorable road kaba biang bha. Bad kawei kaba ka don bha ka jingkitkhlieh jong nga ha ka por ba nga long kum MDC ka dei ïa kata ka Umshaniar. Hooid, nga sngewnguh ïa Bah P T Sawkmie la leh ka bynta jong i ha ki por ba la leit noh. Hynrei nga i ba ka don ka jingma na ka bynta kito ki nongshong shnong kiba don haneng jong ka Umshaniar. Bad ym don uwei ruh u nongïalam shnong uban ong ba u Bah Pathaw kam leh ei ei. Hynrei kine ki 6 snem, baroh hynriew tylli, baroh kine ki shnong kiba don ha 24 tylli hapoh ka Mawlai constituency, nga la buh ïa ka matti jong nga na ka bynta ba ngin don ryngkat ryngkat lang bad ka jingtreikam bad ki nongïalam shnong kiba ïeit. Paidbah, namar ba ka por kam shah, nga sngewkwah ban ong ba u Bah Pathaw u don ka policy treikam ha kaba ïadei bad ka roi ka par poh shnong poh thaw. U don ka policy treikam na ka bynta ka imlang ka sahlang kaba phi la ïohi. Ki kam kiba nga la trei na ka bynta ban kyntiew ka shnong Mawlai, namar nga ïeit ïa ka shnong Mawlai. Balei nga ïeit ka shnong Mawlai? Namar ka shnong kaba la pynheh pynsan bad pynkha bad nga don beit ïa kane ka shnong ba ngan shakri ïa phi kum ki paid nongshong shnong jong ka nongshong shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. Paidbah, nga don ka policy kaba ngi trei na ka bynta ban kyntiew ïa ka Mawlai ka jong ngi. Ki don pat kiwei ki party kiba don tang ka policy ban shu beiñ briew beit naduh mynstang haduh ba kut. Te ngi ïohi ïa ka jingstad jong phi paidbah. Phi kwah ban ïoh ki nongmihkhmat kiba don ka policy treikam, ka jingïeit jingai ne phi kwah ban jied ïa kita ki party kiba shu beiñ briew naduh mynstang haduh ba kut jong ka jingkyllian jong ki? Ki wan ïalam da ki briew ba nabar jong constituency ban wan beiñ ban khoh ïa ngi ki nong Mawlai. Ngim dei ban ailad kum ïa kita paidbah. Te paidbah ba ïeit, ngan pynkut da kaba ong ba ngin trei na ka bynta ka mynta, ngin kynmaw ïa ka mynnor. Paidbah ba ïeit, ngin burom ïa ka mynnor, ngin trei na ka bynta ka mynta ba ngin shon ïa ka shap ha ka dur Mawbynna. Ha Mawbynna. Ha Mawbynna. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa ka Mawdatbaki. Nga im hapoh Mawlai Nongkwar bad naduh ka por ka jinglong samla ka jong nga, nga la kit nga la bah ïa ka shnong ka thaw hangtei hapoh Mawlai Nongkwar kum u khynnah samla. Bad hadien jong kata nga la long u rangbah dong la bun bun snem hangtei hapoh Mawlai Nongkwar. Bad dang mynshem snem nga dang shu ïeh ïa ka kam kum u deputy rangbah shnong jong ka Mawlai Nongkwar. Ha ka jingïaid lynti ka jong nga ha baroh kine ki snem, naduh ka jinglong samla haduh ka jinglong rangbah ka jong nga, nga la ïa im ryngkat ryngkat bad u paidbah. Ha syndah syndah jong u paidbah nga la don ba nga la ïohi lut ïa ki jingeh jingjynjar kiba ki paid nongshong shnong jong ka shnong Nongkwar bad jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei ki ïakynduh ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Teng teng nga poi ha ki longïing kiba shem ïa ka jingeh ka jingjynjar, kiba teng teng kim ïoh ban bam tang ka ja arsien shi sngi ruh kim lah ban ïoh kumba ïoh lem ki jaitbynriew, ki briew kiba dei ka hok ka jong ki ba dei ban ïoh. Te nga pait ka dohnud haba nga poi kum kita ki longïing, namar ba ka kmie ka shu sait jaiñong, u kpa u shu bylla. Teng teng haba u shitom ka kmie ne shitom u kpa, kim ïoh ban leit bylla. Ha ka jingïoh ban leit bylla ka jong ki, te ka pynlong ïa ki tang ban thied khaw ruh kim don shuh ka pisa. Ban shim dawai ruh kim don shuh ka pisa. Bad ha kine kiei kiei baroh ki jingïashem ki jong nga ba bun bah kum kita ki longïing kiba nga la ïakynduh ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Kat kaba nga don la i bor i jong nga kiba U Blei u la kyrkhu ha nga, nga knieh ïa ki kti ki jingïarap sha kum kita ki jait ïing kiba ïashem ïa kine ki jingeh. kyrni jong ki jingmlien ki jong ki kiba sniew. Ngi la ïaleh shitom katba lah kum kita ki nongkitkam shnong, ba nga ngeit skhem ki rangbah shnong, ki secretary shnong jong kane ka shnong kaba ïeit ka jong phi ruh, ka Mawlai Badat Baki ruh ki la ïatrei shitom ban lah ban rat dyngkhong ïa une u jingdih uba sniew uba wan ban lynshop ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi bad ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi ha nga. Ngi ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiba wan ban lynshop ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki khun samla jong kane ka shnong Mawdat Baki, to phi ruh wan shakhmat. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang. Ngan btin lynti ïa phi, ngan ïalam lynti ïa phi ban pyllait na kine ki jingeh, ki jingïashem ki jong phi ha ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Nga ïohi ki khun samla ki jong ngi ha ka jingbym ïoh ïa kita ki jingangnud ki jong ki, ka thong ka jong ki ban pyndep, ki bakla lynti noh bad ki poi noh sha kita ki kam kiba ki kim dei ban leh. Shiteng ka lynti jong ki ki bakla noh, ba nga ïohi ba bun na ki khun samla ki jong ngi ki leit noh na kane ka pyrthei tang shiteng por. Ba ka long ka jingduhnong kaba khraw na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ki khun samla kiba khlaiñ. Ngi donkam ki khun samla kiba khlaiñ ha ka bor jingmut jingpyrkhat. Ngi donkam ki khun samla kiba khlaiñ ha ka bor met, kiba lah ban ïaleh pyrshah ïa kita ki kam sniew kiban wan ban lynshop ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngi ïohi kine kiei kiei baroh, ba ki ri, ba ka ri ka jong ngi, ba ki shnong ki jong ngi, ba ki khun ki jong ngi, ba ki longkmie ki jong ngi, ki longkpa ki jong ngi, ki ïashem ïa ka jingeh ha ka jingïaid lynti ka jong ki kaba man la ka sngi. Ba ngan sa shim ïa ka rai ba nga dei ban mih shakhmat ban ïakhun ïa kane ka election. Bad ba nga la ïaid lynti da ki phew snem ha ka jingïaid lynti ka jong nga ba nga pynkhreh ban kit ban bah ïa ka jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ïadei bad ka kam shnong nga la kit da ki phew snem ba nga la ïoh ka jingtip ka jingshemphang ha kaba ïadei bad ki paid nongshong shnong, haba ïadei bad ki nongkitkam shnong, haba ïadei bad ki jingkam jong ki shnong ki thaw. Nga la don ruh hapoh ka political parties la da ki phew snem ba nga la ïohi kumno ban trei na bynta ban lah ban wanrah ïa kita ki jingdonkam jong ki paidbah nongshong shnong. Nga long u briew uba shemphang, nga long u briew uba la ïohi kita kiei kiei baroh ki jingeh jong ki paidbah. Bad nga la ïohi kaei ka lad ka lynti ba nga dei ban leh na bynta ban ïarap ïa ki khun samla ki jong ngi. Ba nga la dei ruh u briew uba la rangbah pura, uba la skhem ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad ba ym don mano mano ruh ban lah ban ïalam bakla pat ïa nga, ban pynbakla ïa ka lynti ka jong nga, ïa ka thong ka jong nga, bad ïa ka nongrim kaba nga nga ïeng. Khyndiat ngan shu pynshai ha khmat jong phi haba ïadei bad ka party Congress. Kaei ka party Congress? Baroh paid nongshong shnong jong kane ka shnong Mawdat Baki nga tip ki tip bha kaei ka dei ka party Congress. Bad naduh mynno ba ka party Congress ka la don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad ha ka ri India hi. Party Congress ka dei ka party kaba la wan long doh long snam hapoh ka ri India hi baroh kawei naduh shuwa ba ngin ïoh ïa ka independence. Kata ka jingshah synshar donbor ha kita ki dohlieh. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka independence, ka party Congress ka dei ka party kaba la wan ha ka bor ban bat ïa u lakam synshar ïa kane ka ri India baroh kawei. Haba kita ki Prime Minister, ki President, bad kita ki Minister kiba don hapoh jong kata ka party Congress kiba synshar ïa ka ri India ha kata ka por ki la ïohi ba ki paid Khasi ki dei kiba tang shi tngiat ban da ïamynjur bad kita ki paid kiba ïadon, ba ïamynjur bad kita ki paid kiba don ha ka ri India hi baroh kawei. Dei na kane ka daw ba kita ki riew shemphang ha kato ka por ki la shim ïa ka rai ba ngi dei ban leh ei ei na bynta kine ki paid Khasi kiba long kiba rit paid, khnang ban ïada ïa ki ba kin ym duh jait noh na kane ka ri India bad na ka pyrthei ruh hi. Don kita ki riewpyrkhat kiba ïeit kyrpang ïa ngi. Bad don ruh ha kata ka kynti ba ngi sngew donbok ba don uwei u doh u snam jong ngi uba la long u riewpawkhmat na ka party Congress ha kitu ki por, ba u la ïoh ban don lang ha kata Constituent Assembly, ka ban ïa shong pyrkhat, ban ïa tai, ban ïa thier na bynta ban thaw ïa kita ki aiñ ban ïada kyrpang ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Reverend JJM Nichols Roy, iba ngi ju khot ïeit i Bah Joy, ba dei na ka jingtrei shitom ka jong i ba la lah ban pynïoh ïa ngi ïa kata ka khyrnit kaba hynriew ba ngi ong ka Sixth Schedule ha u snem 1952. Bad dei lyngba kane ka khyrnit kaba hynriew ba ngi sa ïoh ïa kine ki District Council. Kaei kata ka District Council? Ka District Council ka dei kata ka dorbar thaw aiñ kaban ïada kyrpang ïa ki hok ki jong ngi ki paid Khasi Khara. Khasi Hills Autonomous District Council kan ïada kyrpang ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka riti ka dustur. Dei na kata ka daw ba phin sa ïohi ba haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi dang don kita ki dorbar shnong, ngi dang don kita ki dorbar raid, ki dorbar hima, ngi dang don ki seng longkmie, ngi dang don ki seng samla. Ba dei na ka party Congress ka la pynkup bor kyrpang ïa ngi ban ïada kyrpang ïa ki jaitbynriew barit pat jong ngi. Bad hadien kata ngi ïoh ïa ka jylla ka jong ngi. Dei ha por ba dang long Prime Minister ka Indira Gandhi. Ha u snem 1972 ka Indira Gandhi ka la wan da ka met la jong hangne hapoh ka ri ba ïeit ka jong ngi, hangtei hapoh madan kyrkit Laban ban pynbna ïa kata ka jylla kaba pura. Ka Congress ka la leh bha shibun ïa ki paid Khasi ki jong ngi. Hynrei ki Khasi jong ngi ki long ki jaitbynriew kiba klet bieit. Dei na kane ka daw ngi hap ban pynkynmaw ïa phi man ka por khnang ba phin sngewthuh, ba phin lah ban puson ïa lade ïa kiei kita kiba la leh bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei ka party Congress ka la pynïoh ïa ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot ïa u khaw ration. Dei ka party Congress kaba la ai ïa ka MHIS kata ka smart card. Na mynta ba ngin lah ban leit ban sumar ïa ki longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Dei ka party Congress kaba la pynïoh ïa kata ka job card, kata ka jingtrei 100 sngi ban pynsting bad ban ïa ki longïing kiba duna ba ki dang lah ban kit ban bah ïa ki jingeh kiba ki donkam man la ka sngi ha ka jingim ka jong ki. Dei ka party Congress ruh kaba pynïoh ïa ki skim na mynta ki ïing baduk. Shibun bah ka party Congress ka la leh na mynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi bad khamtam lei lei ïa ka District Council. Kane ka dei ka election jong ka District Council. Ba ngin ïakhun ïa kane ka election na mynta ba ngin leit ban mihkhmat hangtei hapoh ïa dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ki aiñ kiba ngi dang shu dep ban pynkylla aiñ biang, ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kita ki aiñ haba ïadei ka khyndew ka shyiap. Kum la kren i MDC barim jong ngi Bah Teibor Pathaw. Dang shu dep ban amend kiba bun ki aiñ. Kum kane ka Regulation and Administration of Land Amendment Act 2021, Solid Waste Management Act 2020, Khasi Social Custom of Lineage Act, Amendment Act 2023, bad Administration of Elaka Amendment Act 2023. Kane ki act ba dang shu dep ban pynlong aiñ biang, ban pynkhlaiñ biang ïa kita ki provision kiba la don lypa ha ka Sixth Schedule kaba ka Congress ka la ai, ka dei lyngba ka jingdon lang jong Bah PN Syiem, iba dei na ka party Congress kum u Deputy CEM hangtei hapoh District Council. Ki longkmie jong ngi kiba bun bah kiba u kpa um don shuh ha kane ka pyrthei ba ki hap kit ïa ka ïing ka sem. Haba nga leit ban ïakynduh ïa kito ki longïing nga pait ka dohnud. Shu ban jaw ki ummat haba ngi ïohi ïa ki kti jong ki longkmie ki la jot, ki la phler ha ka jingtrei shitom ka jong ki. Dei na kane ka daw ba nga sa shim ïa ka rai ba nga dei ban mih shakhmat, ba ngan lah ba ngan leh ei ei na bynta kine ki longïing longsem kiba ïashem kum kine ki jingjynjar, khnang ba ngan lah ba ngan kit ba ngan bah ïa ka jingeh ka jong ki. Hooid, kum uta u nongkitkam shnong, kum kine ki longïing kiba bun bah hangtei hapoh Mawlai Nongkwar, kum nga la kren mynne, nga la kit nga la bah, katba nga lah ei la i bor kiba U Blei u la kyrkhu ïa nga, nga pashat lang, nga ai, nga kner ki kti ki jong nga ban ïarap ïa kita ki longïing. Ngam lah ban peit tang da ka khmat. Haba nga ïohi ba kita ki longïing kim don ka ja ban bam, kim don tang khaw ban shet ruh. Ngin ïa bam lang, nga ong, la ka long marshikham ruh katba ngin ïa im. Ngam lah ban peit ba nga ngan bam ka ja, hynrei ki paidbah, ki nongshong shnong ba ïeit jong nga kin shah thngan, ngam lah da lei lei ruh ban peit tang da ki khmat. Nga kner ïa ki kti kiba U Blei u la kyrkhu ïa nga ba ngan don bynta lang ha ka jingjynjar ka jong ki, ha ka jingshem ka jong ki. Ko ki paidbah nongshong shnong, sa shisien nga kyrpad ïa phi da ka mynsiem kaba sngewrit, nga wan ha khmat jong phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Mawdatbaki, ai ka lad ïa nga, khamtam lei ki khun samla ba ïeit jong nga. Ngan btin lynti ïa phi, ngan pyllait ïa phi na kita ki jingeh kiba phi ïashem, khamtam lei lei khun samla kiba la ngop ha kita ki jingdih kiba sniew, kiba ki kim lah shuh ban pyllait ïa lade na kita ki jingkyrni ka jong ki. Ngan don, ngan ïalam, ngan btin lynti, ngan wad ki lad ki buit katba nga lah ban pyllait ïa phi, bad kumjuh ruh ba ki shnong ki thaw ki jong ngi kin long kiba shong shngaiñ, kiba shong suk, kiba shong saiñ. Namar nga ïohi ba duk kiba kmie kiba shu trei bylla bad kim lah ban siew ïa kata ka bai rehab ban leit buh ïa ki khun ki jong ki da kata ka dor kaba rem. Namar ki rehab kiba don mynta ki dei beit tang jong ki private bad jong ki balang ba ki hap ban siew. Hynrei ngi la donkam kyrkieh ïa kita ki rehab kiba ka government ka dei ban buh na bynta kine ki longïing kiba ym lah ban ïashad ïa kata ban siew ïa kita ki dor kiba heh. Khnang ba ngin lah ban pyllait ïa ki na kine ki jingdih kiba sniew, na ki jingkyrni ki jong ki, bad ba ngin lah ruh ban ïada ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba dang lui lui ba kin ym ïoh ban ngop bad ha kine. Hynrei nga ïohi mynta kine ki khun ki jong ngi kiba la ngop ha kine ki jingsniew ki shang ha ki shnong ki thaw, ki ïaid ha ki shnong ki thaw, ba ki dang pynngop shuh shuh ïa ki khun ki kti jong ngi kiba dang lui lui. Kane ka wanrah ka jingma kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ki khun samla jong ngi baroh ki la ngop lut ha kine ki jingsniew, kaei kaban jia ïa ka ri ka jong ngi? Haba ki khun samla ki jong ngi ki dei ki lawei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ki khun samla jong ngi ki la tlot noh, ki la leit noh shiteng por, ngam artatien ba kita ki riew heh spah, ki riew donbor na kawei pat ka jaitbynriew kin wan ban tlep noh ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ban wan ban synshar donbor ïa kane ka ri ka jong ngi. Kyndit bynriew, ko ki paid nongshong shnong jong kane ka Mawdatbaki bad jong ka Mawlai hi baroh kawei, ka por kam don shuh. Ka por kam don shuh. Kyndit bynriew, ai ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi. Kane ka jingïakhun election kam dei ka jingïakhun tang jong nga. Kane ka dei ka jingïakhun ka jong nga, ka jong phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, na bynta ban pynbha biang ïa ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. Ha ka kti, ha ka kti. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un don ryngkat lang bad phi baroh. Te nga dei nongshong shnong jong Mawlai hi baroh kawei. Ngan ym ong na kaei ka shnong, namar don ka por ngi wan ha ka dur ka party ban pynpait ïa ka jingïatylli. Ngi wan ha ka dur jong ka shnong, ngi pynïapait ïa ka ri. Nga ong ïa phi, nga dei nongshong shnong jong ka Mawlai hi. Nga la kha la pun ha Mawlai bad nga don kata ka jingïeit ïa ka Mawlai. Bad nga sngewsarong ba nga dei nong Mawlai, ngan ïathuh ïa phi. Te nga donkam ban ai khublei nyngkong eh ïa ki rim, ki nongmihkhmat barim bajah. Ngam lah ban ïaid lait na ki. Lada ki long kumno kumno nga burom ïa ki. Nga ai khublei eh ïa i Bah Stanley bam kwai ha dwar U Blei, i Bah Founder, bam kwai ha dwar U Blei, i Bah M Bahah, i Bah PD Sawkmie, i Bah Teibor, i Bah Bright Star. Te ngi dei ban ai ka burom lada ki long kumno kumno ki dei ki jong ngi. Ngi la jied hi da ka jingpynjop don burom ïa ki. Dei ruh ngi donkam ban burom ïa ki. Nga ong ïa phi ngim donkam ban kynthoh. Nga dei ban ïeit. Namar lada ngi ïeit para nongïalam, ngin pyni ka jingtylli jong ka ri, jong ka shnong Mawlai. Bad kan wanrah ka jingtylli jong ka jaitbynriew baroh kawei. Te haba i kren ïa ka Sixth Schedule, ka long kaba jrong haduh katta katta. Naduh 1935, ka Government of India ka hukum ba kino kino ki aiñ kin ym lah ban ktah ïa ka riti dustur ïa kita ki jaitbynriew ri lum. Te naduh kita ki por bad ngin peit hadien kata wan sa kata ka dorbar bah ba shisien shisnem, ba shisien shirta, kata Constituent Assembly. Kata ka dei ha u 1947 haduh 49 ki ai ngi ka Sixth Schedule ba la pynkha na ka Article 244 2(2) bad 275A. Kata kawei. Ngan ïathuh ïa phi haba la pynkha kane, kaei ka jingmut jong kane. Bad u Nichols Roy u la ïakhun tyngeh ïa kane ka ban pynïoh ïa kane Sixth Schedule. Bad nga sngewtynnat ba u kpa jong ka Constitution, u Ambedkar, bad lyngba u Gopinath Bordoloi, ki mynjur bad u J.J. Nichols Roy ki mynjur ban wanrah ïa kane Sixth Schedule. Te hangta kha ïa Sixth Schedule hapoh Meghalaya, ha North East baroh kawei. Te 10 tylli kita ki District Council hapoh North East. Bad kaei ka District Council ka pat long kata ka kyrdoh ba pura. Ngi la shna ïing ïa ka ïing ba paka. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ngi donkam sa ka kyrdoh ba skhem. Kaei kata ka kyrdoh ba skhem ngi donkam mynta? Ka ILP ka dei ka kyrdoh ba skhem. Wat shong shit tang ba la leit District Council la biang. Ngan ïathuh ïa phi, pule shuwa ka aiñ jong ka ri India baroh kawei. Pule shuwa ka aiñ jong ka District Council bad pule shuwa ka aiñ jong ka state. Phin sa tip lut kaei ka loophole, kaei kita ki jingma kiba ap. Wan hapoh u snem 1966, wan ka jingshah, wan kumba bom tyrnem, ba ong um shah pom dieng shuh. Ang um ki nong Meghalaya, ong ba tieng ïoh ïap thngan lut, um shah pom dieng. Wan sa ka bom tyrnem sa uwei, pynduh ïa ka bor rangbah shnong, iktiar rangbah shnong. Hangta ki leh ïa kita ki MDC katta phew snem. Te wan sa ka NGT, khang ïa uta u dewïong, ti dewïong. Kata ngi ong ngi, ka Sixth Schedule ka dei mynta ka khyndew ka shyiap, ka khlaw btap ka ri jong ngi. Hangno hangta, kylli shuwa ki aiñ, pule shuwa ka aiñ, nai pat ïakren. Wat ong ba ngi la shna kata ka aiñ hapoh District la biang, pat biang. Ngan ïathuh ïa phi, ha lashai ka sngi nga sa batai lut ïa kine. Nga ong ïa phi nga sa batai ki aiñ kiba donkam. Bad nga ong ïa phi haba nga leit sha District Council, ngam leit ban shu leit thylli, ngan leit ban pule lut ïa ki aiñ jong ka District Council. Jong kumno ba la wanrah ïa ka District Council, bad kiei kita ki mynnor jong ngi ki don, bad kiei kita ki nongïalam jong ngi naduh mynshuwa haduh mynta. Te dei na daw nga shu ong phi, nga sngewtynnat eh ba hooid ka jingïaroh na u Subhash Chandra Bose u ong ne, lada u ai jingkynthoh ba don burom, ong lada phi kwah ban i kata ka jingsynshar paidbah ba shisha, leit shathei shapoh ri India, sha ri ja ka North East, phin i ka jingsynshar ka jong ki Khasi ka long ka dorbar, ka open air parliament. Ngan ïathuh ïa phi, hangta nga ong ïa phi ki burom, nga sngewtynnat ba ngi i ki nongïalam na kylleng kylleng jong ka ri India, bad wat u phareng ruh u da ïaroh ïa ka dei ka dorbar jong ngi Khasi, ki ong ba ngi ki don ka dorbar Blei. Bad ba sngewsih pat ki nongïalam jong ngi ki leh kum ka jinglehkai, ki ïaknieh shuki, hynrei kim leit ban tei na bynta ka ri. Nga ong ïa phi, nga wan hangne paidbah, ngam dei ba nga wan kum ka tamasa ba ngan leh ong ïeng election tang ba la ïoh kata ka burom. Em, nga balei nga wan kum u nongmihkhmat, nongmihkhmat ban ïeng kum u nongkyrtong shimet. Nga ong ïa phi, lada nga rem ne nga jop, lada nga rem ruh ngan leit kum u riewmadan. Phim i kano kano party, phim i ïa nga ka shap jong kano kano party, phin i tang uta u briew uba leit na bynta ka ri. Nga ong ïa phi, kata kawei nga wan hangne, nga sngewskhem ïa kaei ka jingmih jong nga shakhmat. Nga la long u nongïalam Bad 23, 25, 27 snem nga la long nongïalam. Haduh mynta nga dang nongïalam. Bad ngam kwah ban kren kita ki nongïalam ki kyrdan. Nga buh sharud. Nga wan kum u riew madan, nga wan sha phi paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai ban pan ka jingkyrshan jong phi. Nga ong ïa phi, nga sngewtynnat eh. Bad wat sngewsarong ba da kynmaw ba phin peit ïa ka ri. Peit ki Mizo, ki don ka khyndew ka shyiap jong la jong kaba ong Mizoram. Ki Naga, ki don ka khyndew la jong ki ong Nagaland. Ki Assamese, ki don kata khyndew la jong ki ong Assam. Te peit ngi ki Meghalaya, ngi da ong Meghalayan. Namar ngi kynthup ïa baroh ki jaitbynriew. Da kynmaw ba, da kynmaw ba. Kaei ba ngi kynthup ïa jaitbynriew baroh. Hangne pat ong, ngi pat ong kata Khasiland, ne ka Hynñiewtrepland, pat ong, pat ong, wat sngewtynnat ïa kata. Phi thap kti kaei ka jingthap kti jong phi, ka poi shaei, ïoh ki kyrtoh, ka kyrtoh ka lai lade, nga ong ïa phi wat pat kmen. Ngi hap ïaid lynti kum ki nongïalam kiba i jngai. Mynta ka dei 2025. Bad kaei 2025 ka Silver Jubilee. Bad kaei 2050 ka Golden Jubilee. Ngan leh aïu na bynta ka ri. Nga ong ïa phi ngan lah ban shong kylli ti, ngan thiah ha ïing, ngan shong ngan lynga pisa. Nga ong nga wan hangne da ka jingkhia ka mynsiem. Kaei ba ngan leh ïa ka ri. Bad kaei ba ngan leh ïa ka shnong Mawlai. Ngan ïathuh ïa phi paidbah. Shnong, paidbah jong ka Mawlai Mawdatbaki, nga ong ïa phi, ha kine ki snem ba la leit, nga la wan ka pan jingkyrshan ïa phi na ki thliew ïing jong phi. Nga ong ai ka jingkyrshan ïa nga da ka mynsiem ba sngewrit. Nga kwah ban ïeh hi ïa ki thliew ïing, bad nga kwah ban ïaid hi kita ki footpath kiba eh, kiba jynjar, kiba phim lah ban ïaid, nga ïaid hi da lade. Namar nga wan ban survey hi, nga ong lada phi i kup, phi kwah, lada ka shong ha mon jong phi, lada phi i mon ne em ïa nga ban phah shapoh KHADC. Nga ong kata kawei paidbah. Nga ong ïa phi, ngi pat long kata ka ri kaba don shisha kata ka khyndew ka shyiap la jong. Nga ong haba nga ong mane, nga ong peit, hapoh Mizoram ka don ILP. Hapoh Assam ka don NRC. Hapoh Sikkim ka don Restricted Area Permit. Kane ka Protected Area Permit. Peit hapoh Manipur ILP. Peit, phin peit kylleng kylleng, ka Nagaland don ILP, Mizoram ruh don ILP. Hangne pat ngi don tang ka District Council. Pat hun, nga ong ïa phi ka ïing ka la skhem, hynrei ka kynroh sawdong ngi dang shah tra. Peit ha ki block, ha kine ki border, kiei ki jingwan tynruh. Nangtei ruh wan tynruh. Peit hangne hapoh, napoh Byrni shane, napoh Shillong, Stang Ïar, ngan ong ïathuh ïa phi. Dei na wat kwah ki aiñ khlak. Nga ong ïa phi, nai pat kwah. Ngin pynneh shuwa ïa ka District Council, ngin pynskhem shuh ïa ka bor jong ka. Nga ong ïa phi, ngi dei ban i jngai. Kaei ka District Council kan leh. Namta, ym dang namta trading license, ym ta, phin peit ïa ka para 3 haduh 10, haduh 10. Ka ong kumno. Bad 10 haduh 21. Phin i, oh, 11 haduh 21. Ka ong aïu. Phi i, pynkup bor tang shiteng, bad pynsynjor shiteng. Ngan ïathuh ïa phi, pule ïa ka aiñ, phin sngewthuh ïa ka aiñ. Nga ong ïa phi, ngan ym ong, bad ngan ym lah ban batai lut hangne. Ngi donkam ha ki jaka ba dei ban ïatai ïa kita ki aiñ. Bad nga ong ïa phi, haba nga leit shatei, ngam leit ban leit thylli, nga ong ngan leit ngan rah da ki policy thymmai. Kaei namta ki longkmie, bad kaei namta ki long samla, ki samla, bad kaei namta ki dorbar shnong. Nga ong ïa phi ki longkmie, nga ong ïa phi nga la don ka policy ba ngan rah. Nga ong kita kiba ïeit jaitbynriew tang hapoh shuwa election, kiba pyrta ha tang hi rynsan. Nga ong ïa phi, ha kata sngi lada paidbah Mawlai i bit ïa nga ban leit shapoh ka sha District Council ban thaw aiñ. Nga ong ïa phi lada phi i bit, lada phi ai nga pynkup bor ïa nga, ai ba ngan rah ne tang kane policy. Phin i shisha, u ïeit shisha ne em ïa kita ki longkmie, kita ki rangli ki juki, kita kiba kit ïa ki khun san ngut, kiba sa tang da ka bylla sngi. Nga ong ïa phi, nga sngewpang met. Bad nga sngewkit ram kem shah lada ngam lah ban leh ei. Ruh hooid nga ong ngam don ei. Haba mynne i wan i kong i ong nga tip phim don pisa, hynrei phi don kata ka mynsiem, ka bor spah ban shakri paidbah. Nga wan wad sha phi kaei ka solution phi lah ban ai. Nga leit nga kynduh nga ong peit kumne. Ngan pynphone kaei ba nga lah ban ïarap. Nga pynphone mynne na dong sha dong. Nga ong to leit ïa kine. Ngam lah, ngam don pisa. Namar nga ong ïa phi, nga naduh ba sdang ïing ngam dei u briew ba don pisa. Wat la nga long u nongïalam uba seng, nga la shakri ka Khasi Jaiñtia. Hynrei nga dei u nongïalam ba duk dam. Nga ong hapoh, ym dei ba duk dam, ngam don ka jingïoh jingkot kaba don. Bad wat lada nga long nongmihkhmat ruh, ngam kwah ban kamai ïa lade, nga kwah ban kamai na bynta ka jaitbynriew. Lada ka jaitbynriew ka kiew, nga ruh nga kmen. Bad ngan ong ba nga, hapoh history jong nga, nga la leh ei ei na bynta ka jaitbynriew. Nga ong nga la leh ei ei na bynta ki samla, nga kynmaw ki samla ki don bad nga ha kti kjat, dei ki spah spah ngut kiba vote ïa nga. Balei nga ong ïa phi, ki don kiba ngop ha ki jingdih basniew basniew. Bad ngi syllok haduh ba ki la lait na ka jingsniew. Nga da kmen kum u nongïalam, haba ngam kwah ba ngan bha tang ïa lade. Hynrei lada ki bha lang ki paralok la jong, ngan kmen. Namar lada ki bha ki samla, ka bha ka longïing. Lada ka bha ka longïing, ka bha ka jaitbynriew. Lada bha ka ki samla, ka bha ka shnong thaw. Ki samla ki long shisha ka budlum jong ka jaitbynriew. Dei na daw baroh ngi kwah, ki tymmen ki kwah ban long samla, ki khynnah ruh kwah ban long samla, kane ka jinglong samla. Dei na daw nga peit ka jinglong samla, nga kwah ban saiñdur ïa ki samla. Ki ong bym don kam don jam, nga ong ïa phi, nga don ka jingmut. Ngi shu leh ki awareness, bad ngi shu kynduh kine scientist, nga shu kynduh kine ki engineer, nga shu kynduh kine officer, kumno ban saiñdur kine ïa ki samla. U ong em, Bah Seibor, phim wan tyrruh, phin leh noh ei ka jingtyrruh jong phi. Phim don iktiar. Ka platform ne ha kane ka stage bad nga wan ban ïeit shisha ïa u shnong Mawlai. Ngan leh aïu? Nga ong ïa phi, ki development ngan ïeit shuwa shuh. Ngan sa kren. Nga ong ïa phi, kum u nongmihkhmat ngan leh ki, nga ong ïa phi, u kyrtong Mawlynnai da ka jingshakri ba thymmai yn ai ha ka shnong Mawlai. Balei nga ong ïa phi, ngan kren ïa kiwei, nga ong ki rukom ba thymmai, ngan ong ïa phi, baroh ngan thaw thymmai lut.